Mentangan pun i pisau ni weu jak dawai. Uba pimpat ju ingat rai. Ka kam sitom ki weu kintip yu mi jak dawai. Kinong ai dawai kasi kat ba haga bangapek nawat benya. Yang ni jak ki kam bah ban itho ba ulong dawai. Ubun bahau ni jak dawai. Haga por liur kum dia. Umi harut lenti umi klau hap umi hap per hapra. Tekim tibu dei dawai ni jingthong dei barib kepek ni sla kilong untung ngatrai pla itho kisla kilong hakani ko kom sedian ulong kumtei ke u hakan ko kom u dei uni u dawai ni jak jingthong ya ki jing sitom ngan batai phi hakani ko po ni u dei u dawai jing pang stem ubah klan jingpang stem jingpang jindis buan jak ki dawai ki bangi ai tang bana kaleng jungai hi na semba uni udai wei ngaki udawai ubah klan hagata ka liang ka jing sitom nagam ta ki tujuan jingpang stem kena kaleng jungai hi uni ukumbat na sumar swa ningkong sa pa ki kon le jong hi lai ngut ki khun nga ki don jingpang stem nga ai tang do ni mun kam dawai tang si samot ku tang do ni han tu menta ki bala samla ro don ki khun kim ju ki so tu jingpang stem te kum no phin la yu ni mun kam ma phin set mun kam ma phin la ngo su khet kum tu kum nga khet menta phin su ker jau kum tu nga la ha tu kom su ker jau kum tu ka kti untuk saai ban bam ya uta udon ke jingpang bam untuk ndak pula kerjau sabam pengen bam ni lagi entah bam untuk kom thabik itu te tang sisian asian bam untuk te kata ke jing sitom pang stem lan ke jindis kala jemno te nomor kata kedau la ta pi pitho ngatrai phila sai pek bahang untuk isi sien kisla ki belong kum ni pai sini sawa ula yau tu long kum tei sialan det kilong tu pek bah tu knang pun itho ngap pun isai bah te ya ka jing pang stem itu ka stem ku umpen si kelas stem murmur kum usurmit lane kila stem mut ki khmat ki dok beniat utliet untuk kita pin pendi te uni udawai tan alai sendi kalau khot ketar tuka jing sitom te udawai stem ubah ngalak ban ong udai ban nengkong du ki jing pang stem ula ban trekam hamakha te hani hi na dang suat kini video te uni ukumbat ni uzat na set kidawai ki fair uni pek set dawai mau ngaset lang ta u dawai saino fu ngaset lang dong dia ku jai thang ni na wan ra se khlau tu ngabo tu dem tau la su thiet ula mi ni la mi sla kini sla to pe kini ka di ka stem ke kita kabang amot hiban ikai phi kini ke pot kal tei bek yo ni kan nomor kini jing pang stem ka de ka ba hatu ta pada ni pen slam ni islam u khlai un sadu enda u khlai ladu si tom bhavan sumaria u brio ne ka brio kodon ka jing si tom pang stem boleh ki stem nomor ba ki trot u khlai ki don jing si tom hau khlai kum ta suki la da phimyo da wai we dei u khlai jung phi un sadu no bat un ut no kum ta ka jing si tom ku jung phi kala si tom ha ban sumar ki buon hani snong jung ru ki don jing pang ku kum kita nomor ba kim su thu ki ya baik ki trei baik ki kamai baik ki I untuk hadian en la ke thu makin don borso ki sa persang ban wat kalat sing sumar
sitom haduk kata-kata. Te nomor kata lada phi kadak. Ki kun ki kti ki jong phi ba ki don ke jing sitom. Pang stem hi. Kitu ki belas stem ko menglaong ke penji ka ki khmat phi bah ka basa ka khmat jong ki kala kelarong stem kuntu tesa ai tang dau ni lada phi tho pek bah kuntung la pen isa. Ni silender ulong kuntei. Kini gisok ke balik-balik. Sani sejrong dolong teh. Jauh ni kum tu sabam. Teh kum ta ke jing sitom kebetulan hakamet jong phi kan sa jem lo. Suker jauh kum tu dari keti kum bak kerjau khaini i dekhar. Teh sabam ni kum bat kum tu. Mat ngabam. Ngabam munjuk len ei nama ba ulei bawai. Teh tang kum ta ulei sebut.